Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Romanta kumwiu na pregi dong mikmat yang hits kam kiwe ki parano mikmat ru kendo kita ki sukhya na kita kalawai joja pandrio kapor kadawa ya ka bangi dong Shuh taman chulong ta dong mikmat kita ki mere politician nilai ngasmo bangi dong kam malong ki true legislator ne dong kam malong kita ki policy maker bangi dong kam ru ka jai pandrio ko dong kam manta ki visionaries leader kam le atang ki politician leader bana ko mangkaran ne kapor ka phang kham ta me abdi khon samla kalawai ki joki ka bakumno mata bon kana samla ki banan basta legat ba kani ka jingdawa ka chonga halo ni subject jong ban race ban extend ban relax ka each of applying of government job ka long to ba shong hok ka ba shong nya mar ka di ka por ka bla dawa mar ka ni ngai kerna po ka session bat ngalayu bat kana kalian jong chimun sa ba deputy chimun sa ki on the examination yang it kan ba kada ban examine la ndo nyoba la ya ni community ka result ni community ka outcome wala mo mamla ka mamla kani ta mafumdan ka political will ka mamla kala manlong ba pio nga bang adi ulun legislator ulun MLA pila ban underestimate ya ka jinglong maroi jwa dengan ko apa mau tang ni ko nganon kanong rim mapi pila pano numbers ni pino kanong rim tanggawi aku pan pau ru genuksa ada po Assam ada po Nagaland ada po Mizoram pila pan extend ni ke each ya ka relaxation of age joki kon sala ban apply ka kam balai hani amla tengah ko pan mau ro pasai ngako pan kan ro ko ka banta ya ka i ba jing japot dari ki advertise ki kam lomba DSC lomba MPSC ki shisnem ki advertise ka post nangta ki khot ban exam shisnem nangta ki pan out ke result harin shisnem manoban simpat ya ka responsible lada ki kon samla ki jongi ki do no pa ka opportunity ban apply ki kam ki jongi kam tame ngangit scam ho ki sama ki sutu ka state ka sutu kani kani jing amli tak ni post jing ni khari bro koi ka government job ka saturated clamper ka baru kani ka kam sarkar hi ko mangitip hi kani ka unemployment crisis kani ki issue haga ri bro koi mde tam post jing ni nga smo man pen mau lada ki consultancy nabar plat nonra lada ya ki brio ki lada ki employee ki lada ban retired nak kam ke jongki nang la ban extend ya ka jingtari kam ke jongki service ke jongki wala dak lada diu boleh pa umla ban extend ya ke age aku am pautang kan ne kam don jimut ya ban rakhi ta ka 50th anniversary lajan ki singi ki sama ga kan perkhat ka state ibro koi ki citizen jo state ni ban perkhat hey hatu galong shonghok shongnya hatu galong meaningful untuk ban celebrate ngat nga yang ko ga nongrin balada ngimyo i ta ki jingkala ne kari jungi ni pai boundary lingkran ni pai ka reservation policy ro ne kunju san sabanya san posnam kala khata prat silyang ya ko community khamtam habade khasi bargaru te kai ko bang ko ban tan mau lagi pai ka state own university gimdon ni pai ka health sector kamdon ni pai ka education ru baro ni haban ni the spa chaba modo ban sim jike khle te halor tak nongren ngaku pan kan mau tang ni koi ban pankut pio nga bono dramatic pio nga bono emotional kalau emotional klampap emotional mang e jabri mang e dik samlang e kalawai lada kita ki ba trikam dak khli boleh san pusnam ngami e jikala po kari jungi ada kita trikam bopon ka detang lip service emotional in my place ka they seriously concerned ka bangan concern nanti kon sama bana ko pankut pio nga dramatic let the people judge who is dramatic who is playing drama ka bangamut dramatic nga bangali dramatic nga po house ne file dramatic mafi shabar da ko pisim ya ke jingim jong breu wa thiapang kata rushteng mi live jim step ban mata ringi bio e ka statement no siam yo ba phakem ka bang yo no chu home minister breu sole responsible ya jongane ke jingja wo bangam tibie mono bole dramatic mono bolong dramatic kipai ba kina habis besar but wat nom lekai ya kalau wei jong ki khon samla but kejing lekai ya kalau wei jing khon samla ru impact mano balong dramatic halor kan issue par marta kadau ko penkut tang ni koi ada pio molong dramatic ngan hapan ai kerteng thamai Malaysia Meghalaya the Democratic Alliance kadai ka Meghalaya Dramatic Alliance tani kentian khulishimo